Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongïalam jong ka seng BJP ki la lung mynsiem bad jaw ummat katba u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u dang kren ha ka jingïalang jong ka seng BJP ha nongbah Patna jong ka jylla Bihar. Kane ka jinglung mynsiem jong ki ka dei halor ka jubab kaba u Modi u la ai sha kito ki seng saiñ pyrthei kiba kren beiñ ïa ka kmie jong u. U Modi u la ong ba u dap da ka jingsngewsih kthang halor ka jingshah kren beiñ ka kmie jong u na ka rynsan ïalap election na Bihar, bad u la ong ba kane ka jingkren beiñ ïa ka kmie jong u ka dei ruh ka jingkren beiñ ïa ki longkmie jong ka ri. U Modi u la ong ba ka jinglong jingman jong ka saiñ pyrthei ha kane ka election ha Bihar mynta ka la poh dor haduh katta katta, haduh ba ki seng saiñ pyrthei ki kren tohmet pynban ïa ka kmie jong u kaba ym don shuh ha kane ka sla pyrthei. Haba jubab ïa kane ka jingshah kren tohmet ha ki nongïalam jong ka Congress bad RJD, u Modi u la ong ba kum u khun u don ka jingsngew ktah haduh katta, namar ba um ju mutdur ba ka politik kan poh dor haduh kane kane. U la sangeh ïa ki nongïalam jong ka seng Congress bad RJD da kaba ong ba kito ki briew kiba la kha ha ka ïing ba don ba em kin ym sngewthuh da lei lei ruh ïa ka jingjynjar jong ki longkmie kiba duk ban pynheh pynsan ïa ki khun, bad kim sngewthuh hi ïa ka lynti kaba jwat kaba man ka kmie ka hap ban ïaid lyngba ha ka jingim jong ki. माँ ही तो हमारा संसार होती है, माँ ही हमारा स्वाभिमान होती है। इस समृद्ध परंपरा वाले बिहार में कुछ दिन पहले जो हुआ, उसकी मैंने कभी कल्पना तक नहीं की थी। किसी बिहार के मेरे भाई बहन ने कल्पना नहीं की होगी, हिंदुस्तान के किसी व्यक्ति ने कल्पना नहीं की होगी। बिहार में आरजेडी कांग्रेस के मंच से मेरी मां को गालियां दी गई। ये गालियां सिर्फ मेरी मां का अपमान नहीं है, ये देश की मां, बहन, बेटी का अपमान है। मुझे पता है आप सबको भी बिहार की हर मां को, बिहार की हर बेटी को, बिहार के हर भाई को ये देख सुनकर कितना बुरा लगा है। मैं जानता हूं इसकी जितनी पीड़ा मेरे दिल में है, उतनी ही तकलीफ मेरे बिहार के लोगों को भी है। और इसलिए आज जब इतनी सारी तादाद में लाखों बिहार की माताओं बहनों के मैं दर्शन जब कर रहा हूं, जब आपकी मौजूदगी है, तो आखिर मैं भी एक बेटा हूं। जब इतनी सारी माताएं बहनें मेरे सामने हैं, तो आज मेरा मन भी, मेरा दुख आपको साझा कर रहा हूं, ताकि मेरी पीड़ा आप माताओं बहनों के आशीर्वाद से मैं इसे झेल पाऊं।